ka jingso komen kinong ilam bagi record ke New National Youth Front HNYF bakin thum nadu kinong ilam na riboy seng kami bat ringkat bahaya ngasam menta ka chanmit kila priang burom yu Bah Tarson Lymba udukhat ke HNYF bala yo jamin bala pelan na ka jingsat along menta da shisnam halor ke jingshah keno badan kti bat ka kenhun HNLC Bah Tarson Lymba Uday udukhat ke HNYF babat yaka kedan disciplinary secretary kaseng kami bat president ke HNYF Sultan Rewar Circle bat komudukhat Bashir Raham bat balarem tam kaseng HNYF kom bapen kan mau Bah Tarson Lymba kom udukhat yenong yelam ke HNYF ula syak kem haki pulut ke jela hakash putri global ahjab sa kabadai halor ke jingkendo dan kti baka kenhun HNLC bat haka khatsau trek unaila arhajar sa ulayo jamin bat de hakate ka ju kasngi baki pulet kila kem yang ya u ban ra bat ban set along haka along kabadan hamau sentai hariboy district bat menta kasi kinong yalam ke HNYF bat kibahiye ngasam kila panpawi ka jingso kemen ba menta kasi ka arpoi trek lebih arhajar san Bah Tarson Lymba ulayo jamin bat ulayo banet pai do shalaying lasam uba hising ling do president ke HNYF Northern Region hariboy menta kasi hadin balai priang buram ya Bah Tarson Lymba ulai ke jinghu blai ka bakerpang ya ka yeng ka shri ki bala ailat ban ba jamin lingba ka jingkerpat ban pelat no ya bat kom unong yalam ka seng na riboy ula pan paru ka jingso ngu yu nong sai an ka seng ula shimkhia ya kania ka kam ban pelat no yu dukhat ka seng na ka jingshah te sha khom hakikti jong ka an na kalyang Bah Tarson Lymba ru habekran hakani ka singi ulai ngu aidem yu blay nong bu nong thau ubala don lingkat hakite ki jingya kandu jing e jong kabadai hadin ka jingshah set along para ka ju kapor ulo ongru bakani ka jingshah kem jong kam shim la pandu mensim ya bat klalong panban ka jingai mensim pa undang la ban trei shitraham yaki kam ka seng bat kumjuru bandang ai ka jingshakri banyada yala ka jong ka jat penriu ngam don even ong hor kena kenta rai ka ba kung santam nga ai hubli ka kasri budon burom kapala halor ka jing besar jungka phang kina ki eki ba la jianga bang ta kesngi kila ai nga ka jamin nga pau ka jing smu bakra huduk ka tanak leng ka jing besar budon burom jung ne no po ke kenang pen hem ya kam sim junga banang tres nam ta ka jat ban rew